Kublai ya pi baro. Kapang kabangan keren hapi menta kalong, ka Bible ka benta baar. Ka Bible, penengkong, ka Bible kadai ka khana basisya jong ka jing yadai hapdeng ublay bad ukhun benriu. Baar, kadai ka jing tho basisya jong ka jing ej ublay yangi ukhun benriu. Balai, ka Bible kadai ka jing penpau ya ka jing bat jutang jong ublay bat ngi kibriu. Basau, ka Bible kadai ka jing lum lang ya ka jing tho bakhuj ban pelong ka wei ka kot ba. Basan, ka Bible kadai ka ktin ublay bala tho da kibriu hapo ka jing pesat umensi bakhuj. Ka ktin pareng Bible kawan nagaktin Greek Biblos lapen kela yaka hakaktin Latin Biblia kani kamut kakon yaka kentin Biblia ngimla ban shem ha ka Bible la tho ya kani ka kentin ha ka spas nem basau haba kabalang Katolik kalumlang ya ka jing tho baro kibala tho hapo ka jing pesat umense bakhuj bala penlong yaki kawai kakon. Ka kentin Biblos kadai ka kerteng jong kawai kanong ba ha Phoenicia hangne kinong khayi ki jude ya jinthung papyrus une jinthung ukan rai bah ha Egypt hadin ya une jinthung la pendon kam ha ka ban tho jing tho. Ka ktin phareng kabarim lapen kelai kaktin Biblia la pulei kumne Bible hadin la pulei no Bible hakaktin pareng bad hadin la pendon kam salonsa dagaktin Bible omdaisu Bible hakapor u Jisu kiju ki pendon kam yakakentin Bible daka ki kitab lane daki kitab bakhuj kini ki kdau ya ki kitab jong gajing tho bakhuj menta ya ka Bible latip dabun ki kerteng kita kilong penengkong gajing tho bakhuj baar gajing tho bakentang balai ka kitab bakhuj basau ka ktinu blai basan ka jutang bad bahan riu ka Bible ka jing tho bakhuj kinong tho jong ka jutang bathamai ki pen I baya ka Bible latip da ka jing tho bakhuj ka jutang ka kentin jutang kamut ka jing ai ba kodor ha ka klip mat bakhadu ki ju ki nget ba ublay ulate dalade bad ki juda ka jutang dai na kane ka daw ya ka jing tho bakhuj dai ban ai pateng ya ka na ka wei ka pateng sia ka wei pat ka pateng ban sawan ka jutang barem ka pen I ba ublay ulate jutang bad ki pa Israel bad unong ya sa jong ki udai Moses ka jutang bathamai Kajutang bathamai ka pen I ba ublay uyate jutang khadu bad ukhun benreu bad onong ya sai udai u Jesu Christ. Ngila ba I sai kadar ya kane haba u Jesu bad Paulus kila pendon kam ya ka kentin ka jing tho bakhuj. Kublai sibun ba ublay unkur khu kodo ya phi baro.